Sngi ka 16 tarik u Nailur 2025, ka seng ki nongdie madan ha Khyndailad ki la pynlong ïa ka jingthang mombati halor ka jingkhlad noh i heprit Insaphira Lyngdoh Mawnai. Haba kren ha ki lad pathai khubor na ka liang u Kitboklang Nongsiej, u la ong ba ki nongdie madan ki pynpaw ïa ka jingsngewlem halor ka jingkhlad noh i heprit ba dang 4 snem ka rta i Insaphira Lyngdoh Mawnai, iba shong ba sah ha Nongrah. Na ka liang ki nongdie madan ki kyrpad jur ïa ka bor jong ka aiñ ba kin shim khia mardor halor kane ka jingjia ïa ine i heprit. Te na ka liang jong ngi ki nongseng nongdie madan, ngi don kata ka jingsngewlem ïa i khyllung iba la shah pynïap, shah shim dusmon ïa ka jingim ha kita ki riew thrang snam. Ngi na ka liang ki seng nongdie madan ngi don ka mynsiem sngewlem bad ngi pyrshah jur bad ngi pynrem jur ruh ïa kane ka jingleh jong kine ki briew, ki riew thrang snam. Te ngi ki nongshong, ngi ki seng nongshongdie madan, ngi kyrpad bad ngi na ka liang jong ngi ba ka sorkar bad ki bor pynïaid kiba dei ki briew jong ka aiñ ba kin shim khia ïa kane ka kam, kumba ka shim khia ïa kane ka case jong kane ka Sanam bad Raja, kaba ka dei ban shim khia ka mashim ïa ki. Namar ba ine i khyllung bapli ba tang 4 snem i bym pat tip wat ïa kaei kaei ruh, i dang dei tang ka por ban ïalehkai, i dang tip tang ïa ka por ban lehkai, ym ïa ka jingmut jingpyrkhat ka ma ngi kiba heh. Te kine ki briew kiba shim ïa kane ka jingim jong ine i khyllung, ba nga ngeit skhem ba ka sorkar, ba nga ngeit skhem bad nga kyrmen skhem ba na ka liang jong ki bor jong ka aiñ, kumjuh na ka liang jong ka sorkar, nga kyrpad jur ïa kane lyngba ki minister bapher bapher ba kin bud dien ïa kane ka kam, bad jingbud dien ruh kan long kham stet kumba long ïa kine kiba phi bud dien ïa kine ki briew kiba dei na kawei ka state, phi lah ban bud dien kham kloi. Nga ngeit skhem ba ïa ki briew jong ngi ruh shane bad khamtam ine i khyllung iba dang 4 snem i bym tip wat ïa kaei kaei ruh, i dang dei tang ka por lehkai, i dang tip tang ïa ka por bam. Te ba nga ngeit skhem na ka liang jong ki bor peit jong ka aiñ bad na ka liang ka sorkar kin hap ban shim khia ïa kane. Bad ngi ngeit skhem kham kloi bad ngi ki paidbah ngi lah khmih, ngin khmih lynti bad kham kloi ba ngi kwah ban tip kham kloi ïa kita ki briew kiba shim ïa kane ka jingim jong ine i khyllung. Bad ngi pyrshah jur, ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh jong kine ki briew thrang snam. Bad nga kyrmen skhem ba sorkar ruh kan nang leh kham kloi nangne shakhmat.